shano lut ka pisa jong phi baroh? Shano lut ka pisa jong phi baroh? Where is all of your money? Where is all of your money? Nga la pyndonkam lut baroh. Nga la pyndonkam lut baroh. I have used all of it. I have used all of it. Kat kato ka pisa phi la bret shaei? Kat kato ka pisa phi la bret shaei? Where did you throw that much amount of money? Where did you throw that much amount of money? Nga wan na shabar ri, ka la lut. Nga wan na shabar ri, ka la lut. I went abroad, it is finished. I went abroad, it is finished. Peit seh pa, u la pynlut lut ïa ka pisa. Peit seh pa, u la pynlut lut ïa ka pisa. Look at him, father. He has spent all the money. Look at him, father. He has spent all the money. Men bam, men im kumno mynta? Men bam, men im kumno mynta? How will you eat and survive now? How will you eat and survive now?